Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ki dawai kenbat khasi tenrai, ken omla bor satya lada ki klau ki pthap, ki sha wiang ding, but sha penjulor hau khon benriu. Ki long ki kentin no ba Roswell shadap, uwei na ki nong thung ye ki dawai kenbat, ubala pau ba rang ba yu i jangai, ya ki ki ban sawan. Ya kate ka cingkran utay nong sumari ka kper ki tenrai kenbat khasi, ba pher, bala thung kerpang, lapan sngau hakmat ki babun haka jingyalang pli ya ka saungut shiparak per dawai kenbat haka snong maupat ribhoi district haka khatnyo tarik unailor arajar arpuwei haka ba la sakhilang daka jingyadon uba WS Manar Chief Executive Officer ka Meghalaya State Planning Board ka Sarkar Jilla kum ukongsan uba Alfanberg Kharsentiu uba Day General Secretary ka Hills Farmer Union kum usumbut kongsan uba Khrau Maulong President jong ka Hills Farmer Union ka Ribhoi District ki rangba snong bat ki dekhot ka HFU na katika thain uba Roswell kum utrai nong sumari katika bri ka kper dawai kenbat khasi ulapan pau ka jing benyau halor ki jingdu ki dawai kenbat na ki daw ki jingle dusman ukhon benriu ya ka me mariang ne ya ka me ramo hagaba kila shu wiang ding dusman kila shu pam kulmari ki ding ki se bat ki wei ki rukom ki ba penjot ya ka me mariang bat day na kini ki daw ba ka me ramo kamla shu ban khi khle ban pinmi ki dawai ki kenbat haba ka me mariang ka ut bat kamton borshu kumta ula kerpat ki bor badai pej ban le ne thau ki lat ki lenti ban pendu pendam ya ki ba kum kini ki kam dusman ba be ain bat kumju ru ula kentulang ye ki nong song snong ban kiar na ki ba kum kini ki jingle dusman namar ki pendu ye ki dawai ki kenbat ba ka me mariang ka me ramo ka ju ai ka ba kong hi ka ba pelong yenga ba nan le gene bangan bu ye gene marna du mensuang asya idon gene ka mesim ban ik ya ka me mariang bar khoi ki jing don ki jing em jong ka te hadin ki jing perkhat ba sani bah jonga nga perkhat ba kini ki jai kembat dawai kisin kesni kin sadu kindu kindam na namar ba ka mariang bar khoi kala sangdan tenga ting yo gine bar khoi kindu kindam namar ba hak jing lap jonga nang du ki por barang kena kini gilong ki jing kerkhu nang bra ginong kendong ki bayo ya ki jing sumar ma ke ba ki jing pang ki ba rit ki baria tumnun kam le che hospital kamtam kum jing pang penhiar ki kisyo ki suot pri ki khyang khana bat kum tar ter te la da ki haban le che hospital gelong jing lu san go khrau nam ta kamtam nam ta ki badok te i ba kisin ka sngi kine kin sadu na te ki jing thumu junga bangale kene gelong banwan ra lut bar khoi ki ja dawai ki badon hakade ka dong bar ka thang jing ki ron sibun ki ba ni dang de banwan ra hangna ki don te ki hajar ja ki dawai kumbat ki badon haklau ki dang don ngadang don ka thong banwan ra lut di kita hangna na ka batak ji munte jong ki longdin ki jungi hak ba kinum la sibani i ki kum gine se klau te lengba jong gane ka jingle jung nya kum gane na ki la bani i bat ki la ban don kami ki na ka batak ji nu kam ki haka pang chiton jong ki hapo ki kosen jong ki te kini ki sambai ki ba badai kini ki dawai klau phiyo na e par ne mano ba jing ran pi kine kidon ki ba ngiyo na kaliang jong ka government lai saujai bun lai sim na ki nursery jong government tibat ki babun ki de ki ba ni sim na klau te ke ba phikwa ban ai par ka khubor ki pai ba ke ba phikwa badon ka khubor ka ba phin pen slor lang ki pai ba an pen ne pen sa king pune ka khubor na kaliang jong ka ban kwa ban pensilur ki pai ba ka long ba wal ada kinum la ban le ka kum kan ne ka jeka bakin thung bakin rip kan sumari ki te ka khubor sik pai ba ka long ba kim de ban penjot ya kemariang kim de ban thang klau kim de ban super jewelry ki lada kinum penun kami ki kata ka di khubor kan kwa ban ai sik ki pai ba kaliang ga ko fisongi ko khat ka statement na kan board idang gi kalat ban rap kini nong rap kembat dawai kasi ban penek persa ini dawai kembat jong jeka jong ni hane makalia
แต่ในกเลี้ยงจงนี้งาlike oneเนี่ยก็จะกล้าจงดีบ่า Rasul Sadap บีละคัดมันตะกะติกา Herbal Hops อะไรอีบละทงบนใจกิจเดียมดาวdi debat kumno mungkin pendek masa iki dilong gila semua ladon ke ka Jepang hasinong matang ne wat we kiwen hasinong we district ro bi wan sim ni di kembat khnang ba kini dua kembat bila thung hungte bila lum na wal magi ong na wal in thung hungte pendek masa nang bi khnang ba ban ai kum ko kanja awareness supaya ba ni de ban pendek masa ya gini kinja kembat dawai keberan haga saudong sokon jungi khnang ba kalawe jung ka jongi kanong ka phanai tan agleng ka office jungi kum ka harbar garden idan ki scheme ke bakhat kata ka central scheme bak sarkar india hi ka prislur ya ki nigi nong ai dawai kembat bikin rap haga jika jongki ta gani scheme jongi kadan ga khot ka kadan daga khot ka subsidy ba onong rap la dap thung tengin a jingrap ki ke ko gidan saw jaj sanjai kita ga kejo kisong ha kinja kenja dawa bai kembat ba kum pai par lengkom yang pai par lengkom khamram ta unu tamarin tamalaru khamnuna ka subsidy tigine ki bon jaj dawa gi ba ka ba korman am dia kala prioritize henry kata ke ba prioritize korman dia ki dan tang spo ka sanjai po khalia henry bat hagaji kenduk kam jangap ki nongrap dawa kembat ba kidan ka jing ga sistem ban penyayo henry ngala persiang ban maria konsol berkiba pikirap khambun kadan ke company sedekar ki banwan thiet yagini naki tangala kerpat iki ba kian kan khambun khnang ba intai op bat ke company ban sabat ngalawan makaru maka kadan kam digiton daga spotro kasantro nama kiru kin perkat ya gejinyo nong am dagi wan sende kin thiet wat unong rob kin berup kin yo nong tentang ga perpat ba iki nong rap jangan ke thang bikin sumpa bikin nanti kita kam gejirap ngila ban pensnai te skim kat kum ka taki ki ka list bag sendra korman dia kabu ini ngala job bun ki jungi khun nre yo ko bi phindai me khun da katika ay katika ko bi phindai kanong yi khun prasha kane ka khlam